paralok. Te mynta nga dang na dukan. Te ki bun bha ki nongkylli ba ong ba kumno da buh dukan ha sor, ka biang ne kam biang ne, kumno ka ïew. Te ngi ba shait buh dukan jong ki marbam ki biang bha. Tang ba dei ban husiar bha ïa ka ram. Ka ram dei kawei kaba pynshitom ïa u nongdie. Namar da shim customer bunsien ki mai shuh. Te ïa mynta klet na katei shadien jong nga. Ke namar ngam pat ai rong. Te ngan sa ai rong, da la kut na bnai, la sngi Monday na, te ngan sa sdang ai rong noh. Pynkhuid noh baroh pleng na dukan. Phin sa ïohi new video. Nga lyngba kaba, da kaba la dep ai rong kane ka dukan. Ïa mynta te peit, jebra bha. Jebra bha dukan. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba lada phi buh dukan, lada phi trei kano kano ka kam ha sor, phi dei ban husiar bha ïa ka ram. Te hapoh 500 phi lah ban ai, kam lei lei, phi lah ban ïoh tang katno. Te tang ar sngi lai sngi phi shong die la ïoh. Te da poi pat da ki hajar, te ki briew pat ki sdang avoid ïa phi. Mar sngi ïa phi ki la phet. Ki leh beit kum bym ïohi. Te namar balei, namar kim don pisa ban siew. Te ki la rai noh. Wat la dei shi paralok ruh ka dei kajuh. Te ka pisa, ka pisa hi kynmaw ba ka pynbha ïa u briew bad ka pynsniew ïa u briew. Te balei nga ong kumta, namar ba lada phi don pisa phi lah ban leh bha ïa kiwei. Te lada phim don pat, ka long kaei kaei kaba sngewsih. Te ka pisa, ka pisa shu buh mynta. Lada phi don pisa phi lah ban leh bha ïa kiwei. Te bad kajuh ka pisa, lada phi don phi lah ban pynsniew ïa kiwei. Te ka long kumta. Pisa will make you or break you. Lada ka don pisa, confidence jong phi ruh ka dang heh shuh shuh. No money, no confidence. Te sa katno eh, te ngan sa pynmih noh kata lucky draw ïa ki permanent customer. Te kano kano ka kam ba nga trei, nga kyrmen ba kan sa ïasoh bha khnang ba ngan ïoh ïarap ïa kiba donkam jingïarap. Te kata hi dei ka motive kaba ngi lah ban ïarap kylliang iwei iwei. Te naduh ki khynnah haduh ki samla haduh ki rangbah haduh ki tymmen, khnang ban ïoh kyrshan lang iwei iwei mo. Te tang kata hi ïa mynta. Bad sa kawei, te bad sa kawei ruh ki don ba kylli ba kumno ka ïaid ka ïew ha sor. Te nga ïa lade nga lap ba ka ïaid ha ki ar bynta. Kawei ka mut ar taïew, kawei ruh ar taïew. Ka dei ka taïew ba nyngkong bad taïew ba ar. Kata dei ka fast. Ka dei ba sngewthuh. Lada phi thied ki tiar ki tar, shu buh phi buh ki tiar dukan, shu buh lada phi die ki tiar dukan, die ki tiar marbam. Te ka mut ha shuwa ban kut bnai phi dei ban stock bha ban bun. Te namar ba shisien ba la kut bnai bun ki briew ba la ïoh tulop. Te ki khlaiñ ban tiar. Te ki khlaiñ ban wan ha dukan jong phi ban thied kita ki jingbam. Te kynmaw taïew ba nyngkong bad taïew ba ar. Kita dei ka sales jong phi kham heh kham khlaiñ. Te taïew ba lai pat ki hap ban manage ïa ka pisa ban rap bnai. Te taïew ba lai la sdang duna ka sales. Ha taïew ba saw pat bun ba ym wan re ki briew. Ki thied beit tang jingdonkam, kim bam pahuh shuh. Namar ba ka salary kam pat wan, kim pat ïoh tulop. Te dei na kata ka daw lada phi buh ki tiar marbam lane kino kino ki dukan, kynmaw kita ki demand ka long beit ka first week bad second week, ka taïew ba nyngkong bad taïew ba ar. Kita dei ba heh bha kita ki sales ki jong phi mo. Kita ki jingdemand jong ki briew. Tang kita ar bynta hi donkam ban tip ba lada phi buh dukan ha sor, te kita phim dei ban miss, ka calculation jong phi kan dei beit thik kumta. Namar ba lada phim tip ïa kita, kaei kaei ka wanrah ïa phi ka jingeh. Te na liang jong nga tang kita ar tylli hi kwah ban ïathuh ïa phi mynta. Sa ïakynduh pat ha kawei video. Khublei shibun.